Adin pula khamslam bom jupulong su ya ka football tournament hapo jong kan ka lempung ile kai football ka badan hapo jong snang maudang kamadan ka balong ban ile kai tang nyungut ki players na gawi ka team menta ka kanti house name arjar arpun reu na kaliang jong ka BSR group balalam khamat da ki digi line ut ki samla rang ba atau ba kolektor samyam ba belte setar ba phat ba hebrung sai tengkat ru ka jing trelang jong ka maudang sport club Padurang basnong jong kane kesnong lemba ka jing don min sem ba jing slor jong kine ke slaingut ki samlarang ba anunra biang ya kane ka football tournament ala long shisha ka jing kermen ba jing kemen jong ki samla ber khana don sap kumju ka jing kemen jing sngo sngai binang pikai ba jing hi ba sngo tanat ya kane ka jing ile kai football Wadla kamadan kalong ka berit ber ka ba omon do bha ban panlong football tournament agani kamadan hamtam kat kum ka juk baminta henry nagaliang jong kinong ilam jong ka BSR group maudang nagadaw ka jingang nut ban khring ban IMC me ka samla ban ki khana don sap aga kamile kai football jong ka snong tin ban se ni shem me ka benta ban yai bai chakman ban panlong ye ka football tournament Aslam ye ka jingile kai hak arp south trip bunai basan arjar arpun reu balapan kut hak dai trip bunai basan arjar arpun reu ban jingile kai jong baro ki team ki bishim menta nadu first round hadu banda poi sa final kala long ka bayai bai yai rinti namal ka jingla jong ki fa mat ki line saman ban pen ko mu ye ki player kum ju ki player saman ki round ye le kai ki le kai bha tang da ka we bai ki jingla ban poi sa ka thong jong jingjong agane ka sni pen ko ye agane ka football tournament ka BSR group kala khat smo bha kar pang yo 100 jong rai jong sken ba ko hu masar Urang ba snong jong de snong maudang ba adras kaldura pinkat berkikat tu kan ngut kiru rang ba jong snong baru ek soda jong rai nung sken ba pohu masar ulalong kongsan hakri kisi wa ban sedang ye jingi le kai final jong kini ki R team ka 95 FC ba RS FC leyo ya jing kren lam prang ki kentin sning kentin kraw na ki nong yalam jong ka BSR group wala ai jing kren do samla belte setar be phan Budaya chairman ketika kam. Nakaliang jong ginong ay jing kren baro akilay penmi ya ju kasul kren kabalong ka jing kentu kan pham ya baro ki players. Makin nila kay baha ban peni la ka jong kisap ila kay syagipad ba. Nang pitkay bat makin nila kay daga jing i bat buram mar kaliang iwi pat. Ban nakaliang kongsan uba po hu masa lo ay ka jing kren lengkot bat jing kublay karpang yorong ba snong dirong ba But jabaro kinong snong bat ki heb barit ibawan ban sakhi ya kaning jingle kai final football tournament. But kong san ula ai kublay karpang ru ya kamaudang sport club abala pen i ya kajing sabun men sim jongka da ka bakal sya sngo baha ya kining samlarang ba pakin penlong ya kaning football tournament agan ni lempung. Abalong shisha kajing karkhu ya ki samla bat ki khana don sap ha ka kamile kai football chu ukong san ha ba ai jing kren ula ong ba Akham slam omla banlen ba ka kamile kai football ha kane kasnong kalalong ka badko adu kata henry ula ong ba nang ne shakman lengba ka jingdon jong ki ri football na kane kasnong ibakwa ban kantiu ya ki khana don sap angay scam ba kane ka kamile kai football ha kane kasnong kan sayai be ya rimti biang bat kan salong ka jingmen toy shisha ya ki samla bat ki khana don sap jong kane kasnong But haka bakadu kong san jong kane ka final football tournament lo ay ki kentin ay min sim ne players but kentin kentu kan farm ya baro arteli ki team kong san lo ong ba phiyang line hang ne arteli ki team hakmat jongi hakane ka halimat ka bamenta but kiban sile kay ya kane ka final football tournament menta ka janmit but nap deng jong phi ka wai ka team apdeng ka jingi khun ba mar ka liang kan poi sa ka thong ban yo khai ya so jong jing jong But beliau ora ya kanam la adu hakane ka janmit kum ko jing ay sim ya ban ma ya kanam ram kong san ulong ba kumba pilaju snow aka jing yale don ugo job don berem androi naka liang jong phi ki berem himdai bandu jing kerman androi pide ban don kum sim ban nang e tre sitom nang ban nang e sikhan aka wai pat ka jing kani la kai football tournament kum sayo ya ka jing job adim bala panwai ka jing karan ay kublay ba I jingkit bok ki ruyang but I'm sim ya baro players but ikinong pagkay
Pongsan lembat urang ba isnong bat baro kiri urang ba kinong kaniya jikani ka football tournament lehiar samadan benai kublai pajut ki ke baro players bat kumju ya kinong kaniya ya kejing lekai hamadan ni lekai abalas nang kejing lekai final ka 95 FC jersey color dark blue persya ya ke Iris FC jersey color white di players na baro Arliang Mamla ilai Trace Tom ban penpau ya kejing disap lekai bat ban yele tenge ban yo thep kol ban pen poi yela ka team sha ka thong jong jong adu bakut ke jingile kai the 95 FC kaliyo ban thep hadu sau kol way player na ka 95 FC ulayo ban thep sikol bat sau way pat ulayo ban thep hadu lai kol kat ba na kaliang jong ka Iris FC ka klem yo ban thep kol adu ban bakut ke jingile kai ro 95 FC kaliyo ban ra ya ganam adu akani ka football tournament kaliyo ban puri ka som pisa lai po jar tingka ringkat bat ka trophy ki medals walaupun khare nak benta ka tim bujok bat kumju ki trophy best player best goalkeeper kalalej sha players jongka 95 FC nakaliang pat ka Iris FC ka balamat ya ganam rem kaliyo kur ya ka som pisa Hasan Hajar tingka ringkat bat ka trophy bat ki medals